ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kumba Arts Pak San Ngut Kiba Kilawan Jingsumar ha Patharkhmah ha ka free medical camp bala pelong da HNYF Western Zone Riboy District haringkat ke Jingtrelang bat ka Arhi Hospital la pelong yang ni medical camp ha Patharkhmah CHC ha kan reutrik unailat arajab san ha kan ngila sakilang da usordar ja Patharkhmah uba Petalman thank you u President ka PYC bat SWO u Remington Singli bat u Doctor in charge ka Patharkhmah CHC u Dr. K Lingdo u President ka HNYF u Penkrau Makri bat Uskatri Taibor Thong ni kila ai khub laya baro ki bala don ktilang ban penurlong yang ni jingtmu jong seng pan pelong yang ni ka free medical camp. Panas lang. Okay. Fun. No? Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra